Ki pajba ka nyarang belang so senyang South West Coast Hills District. Menta ka sengi kilalap baka jing pentre ka surok intermediate nanong stoin siya wakaji. Kalalong ka baturti siya bapalat. Namardon ki jaka kiladap dakarong hajarong joka kandel. Kam dabu mau syapo. Namar kata ki sengu syapting. Bayo ka ni ka surok kanom ne selam. Batang syupoy ka ayom liur ka ni ka surok ne karong kan sajot. Barhaki jaka baki siang tang daka kandel ru kan sangam bat panlong ka jigdu nong ki pajba. Kumta kila kerpat ya kaneka company. Baka day ban pentre kambha, kanang baka jingmang pisa jong ka sarkar, kanom long ka basep ay. Herai kalong ka jiman toy kibait ba, kiba penon kam kaneka surok. Ini ya kayak kali kedua kok pulang deh. Terlalu curang ngam lu kendo tene rong apa ka no. Ya surok ai kendo kelam khoj bare te. Pau ka jing susi ba. Ya kane ka surok la shutre torti. Ila syam ki babon ki jaka ya kendo ki kelam dapat khoj ki shuban la ka ban da karong na jrong. Ila tip pa karong kanom la ban sno lada kelam khoj ba ka kendo. Kamar gabar halor kane ka jing siarong kolong ba. Isyam bah ki jaka kalastang syabah palat put. Bat ni ngau syapting bah tangkat no kane ka surok kan saprano namar ka jing stang bat ha ka juko poru. Isyam bah ya kane ka surok la siang rong ru ha ki jaka ki ba klam siang mau. Jaka ki la shu siang rong hajrong jo khndo. Tingi ngau syapting ba enda kala poi kalior enda ki yai ki kali kini ki jaka ba siang rong hajrong yo khendau kan sangam bat ka selong ka jingdu nong yo pajba ni kwa ban pen pauru ye kini ki muri bobon na pen ki muri i ba kilong kan riang habangia nang ne shodo nong stoy ni syam bon ki muri kilong ki kan riang ni sosi ba ka sarkar kala pen lot shi bon ka pisa halor kan ka jing pen tre ya kan ka nong stoy ka jirod ni rei na kaliang yo kan ka company kala le torti haki bon ki pentah sakawairu ni kwa pan pau ba na kaliang jong ka ni ka company kala long ka daw jong ka jingjot ya shi bon ki pentor ka ba ki melong sho ban rep hakini gi license nem saus nem na ka daw ki lahap ki mau ki lahap ki khendau ki lahap ki tiar ki bomlong sho ban tre ban kta tingi ngauru ban bu ya kane ka jeng susi hakmat jeng ka sarkar ba kadai ban thaulat ban lai kam tam ban ira bikini rep kinong rep jengi ibla sya penjot na kadaw baki mlong ro rep shu hakini ki jaka ki ba la penjot na kadaw jong ka jing shla kene ka surok